Ka jingkhang shipor ïa ka ïew Nongstoiñ ka la pynlong ïa ki nongdie jhur ba kin ym banse ban pynlong ïew noh ha jingkieng nanbah ban ïoh pyndap ïa ki jingdonkam ha ki ïing ki sem ki jong ki. Ka Kong P Paliar, kawei na ki nongdie jhur kaba sah ha them ïew, ka la ïathuh ba naduh ba sdang ka Covid bad na ka jingkhang khyrdep ïa ka ïew Nongstoiñ, ka la shem jingeh ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, kumta kam banse ban thaw lad kaba thymmai malu mala da kaba die jhur ha jingkieng nanbah. Ka Kong D Lyngkhoi, kawei na ki longkmie ba shong ba sah ha Upper New Nongstoiñ, ka la ïathuh ba da ka jingbym banse ki la hap ban shong die jingdie hangtei naba ym don lad da kumwei pat. Jynjar na bu ki dei da shong ha no sa re. Te tok mane lockdown dei dei ong da shong dep. Ai tok 2 kilo ki dei da ki dei la re. Dei da ka dong ko ong kit. Kit ba ko en bu kit ki spra en bu kit. Ïa te kit da lak e sa na ka ki da ka la kilo ko dei re. Mir Mut la Mairang, mut la ane la, ïa, bere. Ki dei lei nong re, pin long ki, i un hei ki malik het, ki pateng patin.